Perlu perjor kublai api berok kiba pe ya kene ka video ne kador ka baki bat kabala banyo i mo nak la sekten kasi mentakas ngi ngayalam ya pi ka we ka jaka bo sa jingkan mau ka bangyo nga museum ka badon ha mau shbut ka bom da jingai na sentar lane ka donot jong ka sor silong nongkong nga sngadai ban ai jingiro bat ka burom ka bakrau na ka mentai ba kan tiwar ipadai presiden jong ka ever living society balapan wandor ya kane ka jaka ka ba itnat kajing temu jong kane ka video kadai ban peni chapi ki perlok ba ka jilla Meghalaya jongi kalong ka barispa ba ha ki kenja mau baper ki ba itnat ki ba ben shobe ki khmat ban pek ki ba koridor bat kilong ro ki ba rem dor ki katukane kane ka jaka kala ban yerap ya ki school rit bat ki school ba ro kumjo ban wat ya ka jing tip chapang ki mau ki badon hapo kine kari lane ka jilla Meghalaya ka ba I ka jonge kamtam kinong hikai lane ba shim ya ka geography kata ka bangyong ka dor ka dar jong ka perthei ka mariang ka ba pau shabar bat kumno ki thmei kine ki resource ki rap ya brew te ki school ki la ban yelam ya ki khna school jong ki ban won wad ne angne te hangne phila ban tip ya kita kimet ba jong ka khandeu ka mariang ma ila banong ki minerals ba pher e kumba phi yang ne rangkat ki kerteng la tho bat ki mau ki ba ki balong kumbala ot shrong da ka mariang ya ka bala wanra na keleng saudong jong ka jilla Meghalaya ka jonge tena ka banta ka jing tip benya ka jing patai benya phila ban wan page he dala de ya kane ka museum ma ka bangi ong ka stone museum lane ka museum mau kumba pila iyang ne kidon shibon church kidor la kumbala or shrong do brew rei hai jing sha kane lapan wandor ya ki da kamariang na kamtam yakine bonsen ngila ban yo na kiwa te don ki katukan ne ki ba lawan ra na po jong ka jong kini krempu bon mo te hang ne ro pila ban yo I ki tier gitar ki ba ki men barim man suwa angi kabangi ong ki stone age ki penon kam lawan bo ang ne ba pani phi kumne I long kum ka showroom lane ka dukan rei kane ka ka museum kumbang al ong na do mane te kalong kai ka bat it sngotanat mani tho epi ba ki don ki brew ki jongi ki ba cha ka mariang baro ki ba ki badon saudong saukun jongi namar bonsen ngingi baro te ngimla re ban lech sha kilom ki wa ban le wa ya kum kine ki jing thau ki ba itnat mo te da ka ba wan hang ne phila ban yo I ra ki jong khmat phin singa hun kam sen te ra ko ban tip sho ki don ki gai hang ne kin sa patai phi te phila ban yo I komune we mau ba hang ne ubala kala sha mau de deng hang jing sha te yakum kinero pi ki ma bala o shrong da kawa te ki mau ki wan ha ki bon ki dor ki don ki kato kane ki long kum ki mau koridor ma haba bi pej kum ne ki don ro kine ki long kum ki kle kum ki kle jong ki mrat te
kebangas ngotenat ban ong ya phi ba hang ne lada ha ka kini kisngi ki por ban wan yo le se ki la ban do ki wa kumba phi i sharum chineng kila jabo kila jabo than ma henry abadon kum kini ki kenja bo sa jing kan mau te ngila ban tip bat ban yo i te phila ban i kum hang ne pe kilong kum ki mau koridor kum ki mau ksiar hang ne lei ba itnat da syahdu kata-kata pen syok be ki kerteng ki don ludang ne ngam kwa ra ban ko kerteng baro ki bakwa ban tip ya ki kerteng ki perlok ki bape ya kene video phila ban post ban pule ya ki kerteng ro ma te hang ne ro la don ki katok ni ki charge ki baron hapo ka rikasi jongi ki ba la shandor bat la sinal panwandor ha ka frame te kumba pi kini ki sop jong ki ne ki mata ro ki don hang ne te tanggatai perlok kublai shimon na kum tagi por jong pi pe ya kan video te sing bahasa ya like ba subscribe nang ba ki wero kinyo man pe ya kan video kublai shimon